Shubor naga Snem jong unongsan Hima. Uba Roy Kupar Snem General Secretary ka HYC Central Body ulapin bana baka kinhon jong ka Save Hynñiewtrep Mission haka khat khandai trik ubanai no pra arajar arpo kan Rakhe ka Jingdap lai Snem nadu baka Ïingdorbar thawan ka sarkar jilla kala minjur yang ka ILP bat phasha Delhi ha ka ba hadu menta amshim layo satya Yagani uba Roy Kupar Snem ulapin pau bat kren ha ka jingyalang jong ka Save Hynñiewtrep Mission ha ka sngi thoding jong ka tayo haryangdo West Khasi Hills Ulo ongru ba baro henru phongut ki MLA kila minjur da ka wei ka sur baka jilla ka jongi ka don kam ni ka ILP Henry ngimshim la yo ya ka ILP Shushu ulapin pau da ka baong lesi udak jingkeli uba he ngi kwa ban bu ya menteri rangba bat ka kinhon ka jong u ba men lecha Delhi ban dawa ILP ne ban lecha Delhi ban ong ya u Amit Shah nai ILP KLP kumlong dakinailan mene kamdeng KLP kamdeng su kata kading dawa kabadang thermai ndrei hakakat kendai trek jongmentau benai jongmentau Snem ngin Rakhe ya kading dak lai Snem ngadu bakal Ïingdorbar thawan jong jela kampas ya kata ka official resolution ban phasha Delhi baron report kiamele krem na kaliang persya krem na kaliang mabadon na kasorkar kila menjor na kaway kasor baka jela ka jongi kadon kami ka LP lai tiligi Snem ngin sa Rakhe at jingdap lai Snem jong kata resolution deka jingkali ka mga babale at hado bani khidmat hakabangin sa Rakhe at jingdap lai Snem jong kata resolution ka jela ka jongi bakhan kami ikajat bani Hynñiewtrep ka jongi ngimsim layo ya LP lese udak jingkeli ubahe ubangi kwa banbo yo konrat sangma banyak kenwon ka jongu melek sa Delhi bandawa LP ne melek sa Delhi bandong ya Amit Shah naya LP ay kata ka juba hakmat jo paita ikwa bantet namar examen ka jo mentala lai tiligi Snem ikot resolution ibatang CPH phasha Amit Shah phasha ka sarkar BJP si examen sa Manipur kam semua sa examen daki Snem tanda ki benai pada ki kenta kilayo LP balai kajingkeli kalong balai la shale kunne yanin ku madat bendre pada ka jela he berokoi kada nomor baki noilan ki jongi ngilam downfall ngim sosialnya kumangong afiliasi kimlet Delhi balai ayat balai pana LP kimlet pemban ban khanglan bawan nama LP nama bada LP kinom Yoshu ban Wandra ya kinom trai Muslim na po Assam ban pentrai akijaka lagi ke construction work ke jongki nilabun satang kita kitilar ngin donshu ki leader nilabun